Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hapadeng ki jingkran halor ka an hakabay day bakani ka mukot duma hadian ka jing syaaray penrem ka donru ka khana halor ka khana ka bala jatlanti bad ba ka jingem jong ka kala sya penjan kini kilong ki kentien bala penpau da ka Meghalaya High Court ha ka santrik uyayong ha ka ba kala kentat ya ka jing mudui jong MLA barem ka mau hati uba Julius Kitbok dor phang persya ay ka jing syaaray penrem ba jing sya pensaja ha ki ying bishar hanong po halor ka jingdon kti jong u bande be ijot ya ka we ka khana ka badang hapo khat rius nem karta uba Julius ulalet sa High Court hadian baka ying bishar hanong po ha ka khatlai tarik unai lar ar hajar ar puwei kalarai penrem ya u hapo ka kendon lai spa nyo pun riu r I but n jong ka Indian Penal Code shihajar praspa riu po but kendon san jong ka Protection of Children from Sexual Offences Act ar hajar khat ar but kendon san jong ka Protection of Children from Sexual Offences Act ar hajar khat ar ha ka ar pusaw tarik unai lar ar hajar ar puwei kaying bishar hanong po kalapan bana ba uba Julius unhap syang patok nak benta ar pusan snam ba unhap ban siru ya ka kuna ka ba khat san lak tingka ba lada umla ban siu unhap ban syang patok sa san snam kani ka khat san lak tingka ka longkum ka jing siu bailut san sya ka te ka khana nalor uba Julius sa laingut ki weipan kita ka mamuni Parvin Kadarisha Mary Karbaman ba usandi biswas kila syaaray penrem hapo ki kendon jang POCSO Act ar hajar khat ar Indian Penal Code bat ke Immoral Traffic Prevention Act khat khandai spa prapun riu laban kedo ba Julius hausnam ar hajar ar puwei ulalet sa High Court hadien ba ka ying bishar hanong po ha ka khatlai tarik unai lar ar hajar ar puwei kalarai penrem ya u hapo ka kendon lai spa nyo pun riu r I but n jong ka Indian Penal Code shihajar praspa an riu po bat kendon san jong ka Protection of Children from Sexual Offences Act ar hajar khat ar haba pen banaya karai bat hukum ka badon South Wales la ka High Court kala ongru ka emlang sa lang baro ka we ka deban panmap na kani ka khna namar kam shem lala bane ai nak benta jongka na kalyang ka High Court ha ka por bakala shong bishar halor ka te ka mokot duma jong ba Julius kala kali perthau syapang ka jinglong jingman jong ka te ka khna ka pau ba hadu menta kadang dan ha pedeng ka jingpet jong ka sarkar ba di jinglot jingsap ba man la kasngi la bai da ka sarkar ka High Court kala patha ba ka sarkar jilla ka deban pet ya ka bha ka miat jong ka di ka khna tat hadu bakanda kenjo syaka arpusan snem karta kala ongru baka jingsiu bai luksan syaka ni ka khana kamdei banduna ya ka arphau lak tingka nalor ka khatsan lak tingka ka badai ka kuna ba uba Julius unhap ban siu syaka ka sarkar kan hap ban aisa sanlak syaka ni ka khana nalor kata kala ong baladaw ba Julius siu ya ka kuna ka bakhat sanlak unhap ban syong patok sa sansnem bat na kalyang ka sarkar pan kan hap ban ay ya kani ka khatsan lak tingka syaka ti ka khana ya ka pisa ka ba ar paulak an hap ban thap ka kerteng jokate ka khna hapo live nai hadien ba ka sarkar kala shim mi ki lat kilenti ban pentik na ba kani ka pisa baro ka de ban net chakate ka khna khlam da plut shawei lane khlam da shukor ya kani ka khna shu ka High Court kala hukum ba ka sarkar kan hap ban shim jingket kli halor ka jing sumar ka te ka khna khlam da dan kam ban COAA bat ka jing sumar ka baya ha badu officer grade 2 jong ka sarkar jilla na ka benta ar phosnem nalor kata ka High Court kala ong balada don kinu ki program ba kerpang lani kilat ai kam ai jam ba ka te ka khana kala ban trei lani lada don kala ban pensyong skol ya ka sarkar kan hap ban ai jing yarap ya ka te ka khana ba kan la ban em ka jing em ka babyang bat ka badap da ka kwat ka khya